Kaei kane? TV. Kumno, kumno, kumno. Ïa ni. Kumne, kumne, kumne. Ïa ni. Kumno, khlaiñ. Nga ruh khlaiñ ni. Ta, ta, ta. Suk, suk. Ta, ta, ta. Te, kumno, kumne, shu shong wei briew. Jia ïa phi. Te. Nga shong pyrkhat la, jynjar la, ban kam jam la, da wad kam stoi shane ruh ym ïoh. Te, jynjar la. Hooid, hooid, ka dei kein. Ka dei nga ruh kumjuh hi. Te kumno, phi khlaiñ? Hooid, nga khlaiñ. Te kumno, kam ki jam ki ïa biang ne kumno? Nga te mynta shu shong beit ha ïing. Nga ruh kumjuh la, da wad kam stoi shane, da wad bylla stoi shane ruh jynjar la mynta la. Ka dei, da wad bylla shane ruh ym ïoh. Ani, jynjar palat la mynta. Shong beit kumne beit, shong beit, shong shu bam hi. Hooid, pyrthei mynta te, mynta hi. Ka jynjar bha. Te kumno, phi trei aiu? Nga shu trei ki kam ha ïing to. Trei kam rep to. Te kumno haba kumne te, ngin ïa leit kai pyngngad noh. Ta nga ruh nga kwah, nga ruh nga la kwah leit kai kein tang ba ban refresh ïa ka mind mo. To, to. Ïa, ta, ta, ïa. Ïa leit kai noh, ïa. Ha, to. Ïa. Ai, Bah Vlog. Ïa, ne? Are, notice ïa ne? Notice ïa ne? Notice. Oh. Lait kam ha veterinary, phi lah ban wanrah ki CV document direct interview. Ani. Oh. Ka biang kane. Ka bha ba ngi apply noh da kane. Oi, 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 oi. Shang mo. Mo. Lada ïoh. Oh, to, to, to. Ïa, namar ba mynta la ni duna, duna bha ki kam de. Ta kein. Ka biang hi. Ka biang, ka biang. Shang mo. Ïa, ïa. Te, ap ngan shon nga da ka dur. To, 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 shon. Ka bha ïa to mo. Oh, te ngi la ïathuh bad tu wei la, tu wei paralok. Tu bah thiah sngi de. Oh, hooid. Dei. Oh. Hooid, ka bha hi. To. Ïa, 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 ïa. Are, bah thiah sngi kumno? Kumne. Kumne, kumne. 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 Biang hi. Te. Kumno lok slem ju issue. Te. Bah thiah sngi. Kumno kam jong phi? Biang hi ne kumno? Biang shano le tang ba dima ruh. Oh no. Ka dei, ka dei, ka dei. Te kumno ki khun ki lok? Ni ïa khlaiñ ne kumno? Ki ïa khlaiñ. Ba mut ban beh noh syndon ne nga namar nga thiah sngi palat te. Kumta seh. Ani, snai ba phi phi te. Snai ba. Ta ka ngi ruh mo. Ngi ruh ta ni pyrthei mynta te. Wat kam ruh. Tang bai khaw ha ïing. Ka jynjar bha. Oi kein, bah thiah sngi, pyrthei mynta, da wat kam wat jam ruh ym ïoh. Ta kein. Oh, hooid, hooid. Ta ka daw kein, ba ngi wan, hangne ruh, mo, Bah Vlog. Ïa kynmaw kato, kato shisien ba ngi ïohi, oh, ïa, ïa, ka don, ka don, ka kam dei. Hooid, hooid. Hooid. Ka shim, shim, kata kein ngi wanrah ïa phi ka khubor ka bha mynta. Shaphang kata ka kam kein, kata ka kam ba, ïa kein. Mo, hangto ni nga la klet to pyni kato ka phi la call ïa tu wei briew. Oi, nga la dep call kein. U phah. To. U phah wanrah kaei kumto. Peit peit to. Oh, u ong ba ban phah wanrah ki CV, ki document. Oh. Te kane la ong ba dei ban, oh, kane lashai. Lashai. Hooid. Te ngin leit noh lashai mo. Lashai. Ngin leit katno baje? Hooid. Ngin leit katno baje? Tharai ha ki 7 baje, 7 baje, em. 8 baje. 8 baje mo. Hooid. Ïa, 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 leit lashai. Te sa kynmaw ban rah ki CV mo. Hooid, to. Hooid, ki aïu mo, ki document. Hooid. Khnang ba namar ra CV. Hooid, ngi ruh namar kumne mo, pyrthei mynta te kane te ka lad ïa ngi. Ïa. Te, te nang leit noh ngi, sa kynduh lashai mo. To, sa kynmaw sa call mo. Ka CV mo. Hooid. Te, ngi leit noh ngi. To, sa kynduh biang lashai mo. Hooid, to. To. To mo. Hooid, to. To. Yes. Shibit te la. Shibit te la ïoh. Pat ïa sngewbha. Oh, stowaway la. Shibit no, number one shibit no. Shibit no. Oi, ap tu. Ïa, ap shuwa, shuwa mo. Oi, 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 oi. Mawsar thai, number one, mynta. Katno baje mynta? Mynta la 9:30. 10 baje mo. 10 baje dei. To, to, to. Por interview. Hai, ap shuwa. Te kumno tu Bah Thiah Sngi kata ruh kham poi. Te ka por la dei. Te u sir la poi te kumno leit rung shuwa ma nga. No! Leit rung shuwa ma phi mo. To, to, ïa, ïa. To. Ta ban rung sir. Ta rung, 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 rung. Ta phi kyrteng kumno? Nga Bah Plok sir. Bah Plok? Shong, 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 shong. Ta ai ngi kitu ki CV jong phi tu. Ki dokumen ki ai tu. Bah Plok mo kyrteng? Shim sir. Lah. Ta. Te, ki don tang kine ki dokumen? Hooid sir. Kine ki dokumen. Pat nga peit noh te, kito ki birth certificate ki don sto, ai shane, ai shane kito. Shim, shim. Ngan shim ngan peit shuwa mo. Ka jan. Ka result, ngan buh nga tu. Te ka result, peit. Hei, kumno eh? Phi la ka result nursery. Eh, sir, nga pass tang nursery de, sir. Ïa, mane ne jynjar. Woo! Haba me wan ha interview, kane ka dei ka veterinary, ban apply ki kam ba men ïoh. Kumno me wanrah da ka nursery, ka nursery result? Me dei ban wanrah da ka result class 8 shaneng ka kham biang hi, tang ba kane ka result pat ka result nursery. Jynjar me de palat shisha. Ka dei hok ïa me ba kyrteng ruh kyrteng ba flop. Ka result ruh result flop. Ym poi re shai shai ruh. Woo, jynjar me de. Ishi, nga ka khlem nga ba interview hangne. Jynjar. To, ïathuh ïa nga ba me don experience aïu me? Ha? Eh, sir, ngam don experience eh re, tang ba nga sngewthuh ba kane ka veterinary ka dei ka jaka sumar mrad te nga nang hi ban sumar ki mrad lane ban ri ki syiar ki sniang ki blang. No! Woo! Yap. Nga ban shim interview ne, nga ban shim interview ïa jong phi syiar ne. Woo! Ka jynjar bha. Kane ka interview ka mut ba ngan kylli jong experience me la leit class aïu, me la leit ka degree aïu ka tang ba. Kumno me don experience sniang, don experience mrad. Kaei ba ïa me to, to lei lei re to. Ngan sa ïa peit ïa me to. Namar ba me dei ba flop te la flop lut kiei kiei baroh. Wat nga ba interview hangne ka mut la flop lut ki kam interview ngam nang shu la ban kylli ïa me syiar. Jynjar. To to lei lei re to, ngan sa ïa peit ïa kane ka result jong me, kane ka ban leh interview ïa me syiar te. Ngan sa ïa peit, to lei lei re to phi ne leit rung na situ shuwa kamra ngan sa ïa peit. Sngewbha. Oh. To, to. Lei mo sir. To, to, ki leit, ki rung shuwa situ mo. To. Ngan sa ïa peit, to, to, to. Rung shuwa situ. Ish, kine ki ba wan interview palat. Ish, ïa ai notice kumno kitu ki. Next. La ban rung sir. Rung, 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 rung. Okay. Take your seat. Mrad sha sir. Ai, me mrad sha ïa to ka shuki. Nga ong me ban shong ïa to ka shuki te. Ym dei re ban phara. Shong, shong, shong. Jynjar ni interview ni. Pala sa. To, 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 to. Shong. Okay. To. Jynjar ini interview. Te me kumno? Ka me nang ban kren English? Nang hi, malu mala. Oi, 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 oi. To, to, to. Ka biang, ka biang. Ai ka serial number jong me? Sir, haba nga use Jio bad Airtel te ngan ai. Ka Jio ka Airtel shi ai ka wan interview. Ïa ïa me me ngok ka serial number me, number 1 ne number 2. Number 2, sir. To, to, to. Ish, jynjar. Palat ta interview ruh. Long me interview wei ruh ka juk wei ka juk. Te me kyrteng kumno? Te nga kyrteng Bah Sarang, sir. Bah Sarang? Hooid. Okay, okay, to. Klik. Wei ruh ka juk, mynta ruh ka juk, Bah Sarang. Ishi, jynjar. Ta ka kyrteng ruh nga sngew i ma ta Sarang. Ai kitu ki CV jong me. Ki document ki ai jong me. Sir. Ta. Kine ki result jong me ne ka ni pe. Eish, ki result de. Result de ki biang, ka stand shaneng tang ba. Ka biang, hynrei. Me la pass class 10. Sngewthuh. Ong hana kren English, nga nang ba tang ba kren English ym sngewthuh sngewthaw. Tau me lei re to. Tau me la ong ba me nang ban kren English te. To, ngan kylli jingkylli hi ïa me, kawei ar tylli. Shuwa ban ïaid shakhmat. Hai. To, dei ba me la nang English te ngan kylli ïa me to, what is your name? Nga la dep ïathuh de, sir. Oi, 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 oi. Oh, to, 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 Bah Sarang, ha? Sarang. Te, to, sex? License taïew. License sawsih taïew. Dei license sawsih taïew. Sex. Haba me la sngewthuh ba me la nang kren English nga kumta kumta ne ne te ka mut. Sex ka mut kynthei ne shynrang te. Sngewthuh. Hai, hai, sir, hai. Kynthei, shynrang, blang, masi, siang, siang. Blang, masi, siang. Oh, woo. Ishi, me dei la palat. Woo. Dei ba me kyrteng u Bah Sarang. Dei ba me ïa bud tuh hi mynshuwa ruh. Sir, bud te, bud tuh hi khyndiat khyndiat. Ishi. Sarang. Ha ka arsap ruh ka bud tuh. Ishi. To me lei re ngan sa peit ïa ka CV jong me. To. Ki leit shuwa shatu sha wei kamra, leit shong shatu sha wei kamra. Te ngan sa ïa peit ïa me shibit. Mo? Ai, peit. Ïa ngan? Leit, leit. To, ki, ki. To, ki leit shatu sha wei kamra. Ki, ki, ki. Ai, tu ka jong me, bun tu. Ada kan juga. Ki, ki, leit shong shatu sha wei kamra. Sir, shibit te la kmen beit. To, wan, next. Da ban rung, sir. To, rung, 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 rung. No! Shong, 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 to, shong. To, me kyrteng ïa u? Sir, nga kyrteng Bah Thiah Sngi. What? Bah Thiah Sngi? Ka biang hi, ka kyrteng jong me ruh ka kyrteng Thiah Sngi. Ishi, da palat. Te nga la ai kyrteng ne i pa. Bah Thiah Sngi. Palat. Ka biang, ka biang, to, to. Oi, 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 oi. Sir, dei kane ym kata ka office Waitari? Heh? Waitari? Em, dei ka office Waitari. Ka dei ka office veterinary. So, ym dei Waitari. Mano ba ong ïa me Waitari? Office veterinary. Ym dei office Waitari. So, to em? To, to, ym lei lei re, to. To, sei noh kitu ki CV jong me. Kaei kine? TB. Te, haba kitu ki paralok, nga men tharai da ki TB te. Ïa phi sia de la. Lad wei ruh ka juk, wei ruh ka juk. Woo, jynjar nga. Ishi. Um dei ka TB, sto. CB, CB, CB ka mut ki dei ki document ki result ki birth certificate ei kei. Um dei ka TB, ka dei ka CB. Me la sngewthuh bakla me. Woo, me palat sha me. Te ba kito ki paralok jong nga mynnin ki phara kata ka TB te. Sir. Sir, kane ka TB ruh nga dang thied thymmai. Ngan wanrah hangne ruh khnang ba nga ïoh kam. Sir. Jynjar me sia, Bah Thiah Sngi ruh kyrteng Bah Thiah Sngi. Rah ruh da ka TB, phara CB ruh rah da ka TB. Ïa me sia te kumno kein. Haba tang ki result ki ei ruh ym don re me rah da ka TB ngan peit kumno nga ne. To to ngan sa ïa peit ïa me to. Woo, to ki ki. Leit shuwa shuwa, leit shuwa shuwa sha wei kamra ngan sa ong ïa me mo. To sir. To ki ki leit. Ja, ini palat. Thak khlieh nga ïa kine ki briew. Woo. Wan wei ruh ka juk. Wei ruh ka juk, wei ruh ka juk. Mano ka ngan select. Jynjar. Ish.